Cô xiêm u rô sa ri ba khuỵt điang hun jing đoai jong nghi pan sniat ku lap ngin thain bu rong ban wan pen deng ya pi da ki do nut bash lei jing it ngin lum du rosari naman ki ing Kristan riu blei ba it bu rom ya pi ko siang ba krau u rosari kok mie u Christ u trai kat no teng shine ka khet hab neng ba ker angel per nai da ka it's bun top diang ngâu ha sen tiêu ba ngi terwa ki dop ku la ba lie ba sau rong siar bad rong rupa ki jing maya u Christ ngi im ha jing long do hu briu jing shai u ra da ka ding fna ban job ya ki jing sniu da ka bu rom ka jing mi pat ning yo ki jing ai e ning thain pan sniat du rosari ban ayak mi u blei ko siem u rosari ba khuỵt điang hun jing duai chong nghi